Kaseng Henyo Trap Youth Council HYC kalapan long ke jingelang pajba menta kesengi hamot pran shilong pan pensengutu pajba halor ke jing mana ke jing penen kam yau drugs. Naki spa angut ki pajba kila yulum lang hakate ke jaka ban pen pau ke jing sengau khia jongki halor ke jing kiu jongki samla ke jing di drugs. Hakane ke jingelang u presiden ke HYC uba Roy Kupar Sundrem ulater teng ke sorkar bakam shimlala ban shimkhia ikilat kilanti ki babiang halor ke jing jelle jong ke jing di drugs hapo ke jela. Ula kedeu bakat baka sorkar nadu bakala sedang ke project dreams bat hele persya eu drugs hendrei kam shimla don setia ke jing kelah ka bayadei bat kate ke jing e. Sorkar kadon pisa ban ay ka cherry blossom san kror tin ka sisnem ban wan yalam ya kinong put kinong tem kam don pisa ban siu ya ka tulok jong kinohi kai ki jongi kam don pisa ban siu ya ka scholarship jong ki kun samla ki jongi ki bakum kita kinoilam kita kapor kala dei bagazat menriu ka ban perkat nang nisak dia lor kata kanong rem bakaseng ka ban syem ya kanika jingket kli ban mi syamanan jen lada apa ki buar pulet jen lada apa kita ki brio ki babat ya kaan ki pentre kam hok ya la ka jong ka kamram kam dadon kam en HYC ban mi apo sor shilong ban mi aki wei pat ki jaka ban ya le kam ya ki nong di drugs